Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Skulba University of Science and Technology Meghalaya kalapan bana bakan Pynlong ya ka 8th Northeast Graduate Congress kabalais ngi lenter kapasdang nado ka arphunriu trik uleber arajar arphunriu hado ka arphu pra trik uleber arajar arphunriu ha Ustm campus habakren jikila apathai kubor ka Dr. Amelia Nongbet ka head of the department ka botany kalapan pau ba ka jing Pynlong ya ka ni ka Negc kan long kum Shibynta ban Plie yaki khon Samla ha ka Pule puthi par ha ka sap ka phong baki don bat kin don ru bun jat ki jingele kai ba pher ha ki ni ki lais ngi khnang ba kin nang kham pro shu ya ka jing nang bat ka jing tip baki khon Samla ki don nalor ka ta kalapan paw ru ba kin sadon ki wei ru ki college ki ban Shibynta ha ka ni ha kaleng ka than cha tela mi ngi bat kan long ka jing kar khu ya ki khna Samla Kumta ka school ba Ustm ka kentu yaki khna Samla bakin wan shakmat bane Shibynta ha ka ni ka rinsan ka Northeast Graduate Congress ha Ustm da ka ba pin code kala pin tip baka Ustm kan pin bana bakan sadon ka jingjet yaki khna kumba ar phongut bad yaki ni ki ar phongut on kershan da ka Ustm ha ka bai dei bad ka jing Pule jongki tin khasi Kable shibon ye fi baro ki ba yo bandon but one rin kana kalyang jong school ba ka jongi ka University of Science and Technology Meghalaya ni smo comment e ban ye thu mo ling ba jong phi khamtam e lam ta ki khna ki bedon shaki jaka Pule ki ba shakham shaki nong kendong hasor nga ngej bo na preng jongki kilayo ika information rengi kwa limba ka jingarap ka jongki bangin ngin poi mo shaki khana ki beron shaki nong kendong bakin smok thu bakin tip ba limba ka ni ka school ba ni play ka ni ka lat ka linti na ka banta jongki bakan long kata ka platform mo ni kata ka rensan ya ka bakin la ban pin iken ya ka jing start ka jing shampang ka jongki ha ka line Pule puthi nang da haki ka komshna niki idea ki jongki ka baki ki don kumnu ban thau thamai ki ba le simo ka sak ka phong ka baki ki don kumnu ban ila ban sedang ki kam ki ba thamai ki don ru kata ka ki competition ki babon kumba imam Rashmi madam ila yo ban batai hakni ka por kindon ki debate competition in sadon kita ki quiz competition kandon kata ka jinga tai mo ka jinga tai nia habun ki liang ka ban yarab bat ka ban pen ka pen yarab ki khna ki jong ni khamtam na ka jilla ka jongi mo bakin shampang shushu bakin ang kiu shaprang shushu bakin ang kampen pro shushu yak ta ka jingtip ka jingnang ka joki banin sa don ru ha ka liang jongki jingele kai ki sport event bapher phila ru ban page na po kan ka website ka jongi phinsai ibon ki don hang tu nang ta haki jingele kai kun ki badminton kin don ki volleyball kin don te mo le si phila pani shim ki khna ki ba don kita ki sab badon kita ki pong kila bani Shibynta ha kani ka liang ru ti ngin sa don ru ya kani kata ka bangi ong ki AI innovation ka idea ka bathmai ka jong ki mo kila ban wanra ya ka idea ka jong ki kaniru ka nya rap le si teng ki khna ki jong ki bon ha ye ki mo ki ta ki jing start ki jing perkan ndre ki myo ya ka lat ban pi ti ni na ka liang jong ka school ba jong ka Ustm ni kwa ban ai kani ka lat am ta ki khun khna ki jong ni bar kum juru ni don ya kata kata masa mo man la kamit kaba ni khot khamtami iba lu majau iban wan na ka jela ka jongi ngin don ru eki we ki nong ruai la ki jela jong ka lami ni nang tangin sa don ru eki we ki bawan na po Bollywood mo kum i dharmesh badi aditya kinya wan lang bat kinya yo ban ki khna ki jongi mo kini yo ban ya enjoy ba mo ya kata ka Negc ka bangi ong kani ka bapra ka edition ka bapra ka bangin Pynlong hapo Ustm ban nila jus dang ya kani man la ka por ban yarap igi khna ki jongi ki khamtam ya ka bakin yo ay kini ka lat ban kiu shaprang mo nang taladang idon daki kwa kanu ka career ka bakin shimru le si ki bas muthu dang ladep pas ngan le sha ai kanu ka kam ngan shim kanu ka jing Pule ngan shim ka ai ka bangangan jet tingin daru iki counseling iki counselors hakani ka rinsan ka bangin sa ai kala iki khna ki jongi
ka bakinyo ka jinyarap banya banyo ban pliu jingun mo na takinyo ban kendo lang ki we ki kena bapuli ne ki we ki colleges ne ki we ki university ki beran hakani ka lammingi ka than lammingi baro tinga thai kan long shisha ka ka jingker khu mo ye ki kena ki jongi tinga da kan pat shisha khamta mi ki kena ki jongi ki badon hakini ki than nong kendong mo banwan chakrang banwan chakmat mo mamnung smol eran rei ben shim ye kani kalan kumno bangila ban yo shushu ka jingtip ka jingnang da ka bangia interact mo bat ki wede ki kena ne ki we ki jella namar kindon pun ki bastat ki banwan tang na ka jella ka jongi ne tang na ka than lamingi hindi ki duan ru naka nika ka ri ka jongi ka ri India jongi bar ko we bar kunjuru na ki bar bahri mo ki ban wan ban yarap yangi hakini ke NEGC tinga kerpat snobha ye phi baro let's say ba pinshim ya kanika la ba kandalong shisha ka jingkerku ye phi we bar kunjuru ngidon ya kanika Zubin Gar fellowship ka bangi laong imam Rashmi mentamo tingin sa jet apumut ki kena na baro ki liangin pe kuno ka Ustm kala pan support pa ye ki ban krishan ye ki ya ka jingpuli ka jongki nang ni shakman ti nga kwa ban kerpat yang sa shisiet snobha banyawan Shibynta hakini ke NEGC ban register pila banwan ha ka website ka jongi www.ustm.ac.in barhang to kandon ka link ka ba pin iya ka NEGC hajar akun riu pitang shuklik hang to pila ban register hoi let's say pimpala ban siu menta pila ban siu hadien hindrei ngidon kam ya fi ban register menta namar ba ka jakasa ka jakaba min ai hapo ka campus ka jongi tetang bang induk tip mo ka nungut kinwan ka nungut kina na menta ka nungut ninyo ban pinbiang ka jakasa tinga kerpat epi ba pinchu register shwa ba dat la koi pada campus pila ban siu pat hadien mo